dah ka thong ban pli lat iki samla badon sap ha ka put ka tembat karwai ka siaw ka dibrian record ha ka sining kong kala plai pai ba ya ka thup jirwai ka baning kong ka bala penmi dah ka bakershan yo wei samla badon sap usamla James Carsentiu haba keren ber umau por umeneja jong ka kenhun uba John ar kharlingdo ulai thu uba ka thong jong ka kenhun kalong banirap ikti samla badon ka sap bakarpang handai bom don kalat kalinti kumnu kin sei perthei ya ka jing tibet ki jongki ngi ko ka kenhun jongi ka bangi la jer ka teng ka dibrain records kadai ka ta ka we ka kenhun ka ba yarap yakin ki khna khasi bat jantia hakani ka jala jongi ban yarap pan kin tiu ha kalyang ka jongki ba kin roi lani kin sna yakinu kinu ki ba dei lingba ka sap jongki te kum tangi ka kenhun dibrain records kadai ka ta ka we ka record level ka ba dei na ka benta kini ki khna khasi bat jantia ki badan ya ka sap Henry ki ba omyo ya kani kalat bat kabu ban let rai ki studio tengi menta ha kani ka project jongi ke bangila pelait menta ka bala ai kerteng support local artist ka balong ba kershan ya kini ki local artist ha kani kari khasi jantia kijinga lenti jongi ngila sedang ban lum yang ya kini ha group jongi ka bangila lum ya tangi ki badan sap ki bamdei ba dalit puli Henry ngi sudan tak skills na ladi ka bakala ni ka sap ka ba dan ha hangi te ka kani kala ketik yangi iwe pe iwe ngilawan na ka kawai ke jingmut ba balengin ailat tang ya uwe tang lada mangingi bas tek ngi kumta ngilarai ba ngilajit kumnu ngilajit ngila select ya kibriu ki ba tik tang ki badan shisha ka sap lada ki dan ka sap ngi kloi banerap omdei ya baro ngi ha ka di jingnya ting la shem ya James Carsentiu ibalong iwe na kinong roi ba ibadang susdang ibadang dei kena ndri ka sap jong ingi la yo i ba ka e ka ba idon te kumta ngi hakani ka jing yu ngasuka ban ong sapi pai ba nong pet kai ba ngi kum ka kan hun barit nginom la ban pen kalalut ya baro khot inong roi bakin im nakani ka ba roi ma henrei kenben ba kani ka project jongi kan la pat ban pen kala ya kani ka jing im jong wei nong roi la tang wei ukalaru kamut ka jing kala ka bakraw ya ka entertainment industry saka state jongi tikumta kani ka jing pelong jongi ru ya kani ka project kalong ban pen kyar ya ki khna bangin hikai ki khna bakin kyar ya ki jing long basniu kum menta ka jing ken reina ki drugs ban ki we ki jing mlien basniu tikumta ban lum ya kini khna ngila persyang bat ni sungu sikat dai ba iba piti sau kumi balong emeli jongi lakloi ban senran yangi ban don ban ai ka ketika man ketika yang yangi kumnu bangin la ban jam syakmat ha kini ki singi ki banang wan ti kani ka jing roi kam sim thau tang yu nong rai ka thau lut ya baro ni ladang ni ya ha kanu kanu lenti ya lada ka jingkieng ka bangi kieu lada ka baningkong ni kieu ha ka lenti kieu ka baningkong jongi lada yo step baningkong ni la jam tu yai kieu yo tau mau step ba ar balai basau bat lada dan ki babat ya phi tu persyang banyak sat bat bab hingkiu ka thong sisien ka singi kala ap ya phi lada menta phim yo rei sisien ka singi lada pitrei nadu ka mensiam ya ka sap jong pi bapidan man pen pau cha ka perthai sisien ka singi kin sadan ba itu haba banrap lang usamla James Carsentiu kha khanai snam ubadei nongrwai ka te ka thup jirwai ba thamai ulai thu ba ka jing boi kundu ban sei ya ka sap ka dei number 1 na kalong yeng ka baduk na long ngam na biang na ldi ngadai ya khna wadok himah tama ka jing sa ka ba ngam biang gini ki tiar ba record ane ki kini tiar badan kamba kani ka ban le ke jingroi te aga dan kawai kasing pada ini manager jungi John phone nga yong one drive bat ni mo te ngong dan program na kumno na ti yong ba em shuan bi chane shule be ka ta kawai ke jingroi bangila pen khre mangi te nga shule bi kum to khlam ngam dan jingmot kumno te alaj ban ya kendo di barayan te hak to kasing asas tu ba kini John yarap kajing em kam shum wan kumbangi mut kam shum long kum kawa bano arsud ki e kim juan kumbangi mut kim juan orlong tang hai jingmut dan ki por bas ngau kolat lenti yai treshi tomit labat sngi don kaman persyang ban mina top kan sapli kalat kalenti bat ka kerdop bat ka kerdop
ya ketai ka thup jirwai bal tip kerteng kum ka jingem la plai pai ba do UMLA ka maulai ba PT sauk me ubal a jiro ya ka kan hon ka ba mi syakmat ban kersian ki para samla ki padan sam ha ka ne ka si ula airu ya ka jingirap song pisa ban kersian ki te ki samla ki badan ka thong ka ba bha ha ka jingem ha ka jingkram balan kot UMLA lu ong ba ya ka sap bakar pang omdan satya bala ban thit ne supan na ki wei hanrei ka dei ka bal ai song bha du nong thau ya ki tu ki baula jet Kapag ikaw siya muli ng doon sa timan. Dan nakaya yung doon sa timan kata ko minum lah ang kiu siya kama. Kang kibriu kiba Krishna, kibriu kiba sacrifice, kibriu kiba put jimut, kiba kiu siya no. Dengan pak ong ini sama jimut. Kabenda basa kalau hak pada komitmen. Dan kalau kumlu nak kalian jimut kalau ini siapa. Akan cuba kuat. Disebutkan tidak lang. Makanya ketika kita merekam tam hadu kata kalau we have to help each other, we have to help we. Jika kita bahasa abang nak ada jungi berhak berhak we, kalau in future we can survive. Hadir jungi lah. Makanya berhak sih. Tangan mana we, kata kalau berkata dua berjing, abang berhak we, beri berhak berhak jungi. Masuk pun benar benar mesti berhak we. Dengan community bagi sama di dalam kita tapi dalam projek yang kami kerja kita nak ke production juga membuat kita alhamdulillah akan lalu kita akan tiup dekat pada jingku dan lagi sini pada jingkap jadi kalau hal ini kita publish mulai dalam data function yang sama ada dekat tapi nak ada jelahi kalau ini buku skill dan jadi kalau nak punya sama jadi asap bidang. Madak kajing release ya kan music video, press button. Kajing yam kam shim wan kembangi mood. Kam shim long kum kawa bano asut Ki e kim juan kembangi mut Kim juan olong tang ha i ching mut Ban kaman persyang ban minat top Kan saple kalat kalen tibat ka kerdop